ngap de sabai pi ki parlok ki bisanat ban pe ya ka video ha ka channel ulianam si udei hok ban job ya ka blon dio awat ntau snam bat ngam langai lane ngalengo lada Messi shom la job ya ka blon dio awat ntau snam ong Michael Owen satang lai ngin sayo ban saki ya ka jingpen bana yo nong job ya ka blon dio awat jong tau snam arjar ar pholai ulianam si bat eling halan ki dei rang le kai ki bahkmat e na ka ban ya kini yo nong job ya ka blon dio awat jong tau snam arjar haba pai shaki kubor hamse ya ki balami hakini ki singi Lawang bo Messi ula job ya ka blon dio awat daka batam yo eling halan shushu ki kubor hamsia lawang ba ka FIFA kala letu ya ka blon dio awat daka ba penjob yo lianam si yo eling halan ndrei kane kam long ka bashisha ndrei ki long tang ki kubor hamsia namar ya ka blon dio awat shom la jied daka FIFA ndrei la jied lingba daka jim tebut daki kapten ki kush ki presiden jong ki national team harangkat ki journalist bat ki staff jong ka FIFA bat urang lekai uyo kurbun ya ki but unlong unong job ya ka blon dior awat kumtan nakaleng urang lekai barim jong kari England bat ka klub Manchester United Michael Owen ulapan pausai bo lianam si udai hok ban job ya ka blon dior awat lada ulianam si shom la job ya ka blon dior awat mtau snam kalong ka jinglengo bat ka jingbom song langai pong Michael Owen haba kren lingba hakilat patai kubor ulong kidon arngut ki outstanding candidate haka jingsau jonga kata pedeng ulianam si weling halan haba pai show weling halan Michael Owen ulong weling halan uyo ban tep san pu art ligi gol na san flight ligi jinglekai bat ula penjob hadu light ligi trophy ya ka klub Manchester City bat kalong lu kasnem ka bu trestem bat ka bodon buktam na kam tau weling halan handroi ngangai ba umla ban job bat ngangai ba wan ka kadan ka bar namar ka dai kan nosip bat kasnem ulianam si ha ka ba baro ki jingpos niu ha ka ker jongu kala urlong shushu lowong kalong kasnem ka ba hatam ha ka bolo shimbenta handroi ban job ya ka world cup bat ban long ustar ha ka show baraboru dai ban perfect haka keral hato kam dai kata bat kumta kalong kabalengo lada ulianam si shom la job ya kabalon dior award menta usnam penkut Michael Owen te parlok tang kini ki kubor ngangai ba pila sengutu ngin sai kandu ha kwai pat ka video khub blai shibun